Iroi try saya sempat ngai ke belai pi baro ha kerteng ke badan portam ke jung jisu dah ha ke video ngalayo ek request na pi ba pi don mau ha uklai te ban yo khiah na ka jing pang ka badan mau ha uklai kam de ka kam ka ba e ka de ka kam ka ba suk ba te kumbang ala ong ye pi te la da ka suk ma kenaru te han re nginam klet ka nyu blai nama ngin le eki baro ha kerteng ke jong play te uble unyo ban khiah ke nyangi te kumbang ju ong sapuli bible bha saduai bha sarwai bha ngap ke ji kai bat pentre kamru nama la da pishu ngap kham pentre kamru kan omen toy re te le ban yet ikilat kilet kenang ba uble unyo ban ju pap kloy pi te lada don ha u mau lada don ha u khlai te kam dei hire ka kam ka ba e dan kam so balancia dan kam e hire tang ka tu biskot hi di testai ka tu biskot kumbang la batai ha kan ni ka ba video te nga klem batai bahare ha ko ngala shu tho na po message ha tu po comments ha tu ngala pen batai bha hang tu te shumut lada pi ot ya u ni u biskot nem to pila ot berit apa ka grinder kan kam to te ot berit te sa ayu kan pila pan ai u pudina hang to te ha ka be de bat ko to ka papang baladu u khlai ru pila ban ot kum to berit ba pen suk ba pen grind te la da pim dan grinder pila ban chu krut ken da to ka jing krut te krut nai tu ibenta i thlio berit te krut na itu ibenta te sejar ken de ketuka kilishim san sejar da ketuka bashat ken ru ata kilishim kan pen i te ang sapen i pi ketuka banjar bu ketu na jrong sejar pat bu dabor hapo om tu i dabor red lane i kiu i berit sa the om tu i tang shi khasan minute di ai kala jar lut hi te ti bet ar sin hi sngi ken te na ka benta kini ki badan mau te kam e hire tang ka biskot ben ai bat pudina dia kan soi tekan na mirap tang na banta umau hanre katuka ayur kan saja ka gastrik ayur kan saja pin sabang ja te dakum kan ni rulong hi te kadon da kan naru pet pibu te untuk kan sejar sim te pila ban tit auto ginger syaru to behe pila ban jar ko turu kan te kam dere ka kam ka ba e gini ki badon mau ho khlai te gini ki badon mau ho sang pan te hajik shisha ate ha mau pat atu ha hajrong ying mane presbyterian don iwe i kong i ba ai dawai na ka benta u kidney na ta u ba u mau u badon ha u kidney te hanre umau badan hakit ni kam dan jing era tang dak biskot la khiam dan kam ra bandai chim da wai shino la da pidi testa tang arbanai te kamot pidale test pila khia ba ji te da di ru di ba sip kum to de te ba di ba krak di sip kum to da ka ba khluit to de pat ken ba khluit palat ka ba khluit ka ban la sha ken te tang ba ha ka por ba thli ka po ken de re ha ka por ka ba dap ka po te ha ka por ba thli tang ba itu i kong shatei pat chama pat em lada ong badon mau ha uksang kamut im ju ai re ken ya ka dawai yang ati ai men chua ha war hajar pra ken ngadon mau ha uksang te doktor la ong yang ba pin sayap no te lada pim ai poit re te phila ba yap ne phila ba shina ken ba operation te ngonga la ba yap te ngklem ai re ken te ngadi dawai na itu te yang ati ai I klem knyum hire ai hire te nga khiah te don tu ka ni ru ki badon mau ha uksang te nga pen batai ai te mentapat im ai re la da ong badon ha uksang ibe no kum tu I pha let no te la da don pat ki badon kum ta la da pishu request ye thu hok pe la da ai te ai te la da ai te ki badon ha uksang te tang da ko biskot kan nom yarap re te da dei pat tang ha u khlai te kamot kam de ka kam ka be e namar idon iwe le tang arta yo ila yo khiah idi daka biskot ngapen batai I te ai ngo utrai ula pen khiah I tang arta yo ila yo khiah te henre
Arbanai pide hi bandi te kene ke biskot ngam ong tang nak benta ki papang kita ki jajing pang han rel da pishudi sngau tenat kum toru kaya rap kapen koi ka kpoi penlat ki gastrik ki ke jing su ka jing bombang da bamja nama biskot uya rap ha ken te phila ban le kumta tang ba pide ben le testa pat ken te kembang nilai duai na kam ta ki weiru na marba ngin nam chania ha ki barokoi na ngin kam chania hau play te kum juk ni duai ken na benta jong kini ki badan mau ha u khlai ru balda phile te stai kane phiru phin khia na mar ki wei ki lai khia te to ni lai lang jing duai try se sin pat ngwan ban ai ngu eme na mar ba melong ublei nong pen khia ken ko pa bi e chunga dan doktor ba kham kraw atrai kra ban ye melong ma me atrai kra ba kham kraw bani ki doktor ba ro ken ko pa bi e chunga hoi ken ko pa bi e chunga ki ba bon ki la yo ma ke jing khia leng ba ko biskot atrai kra ha ba ka shakri ka chome ka la yo ban batai ken ko pa bi e chunga ba kin di da ken ko biskot atrai kra dai atrai kana tang ki ne ki ba pang ya kanika jingpang badon mau hapo ukhlai henre bon ki jingpang ki bala yok khia leng ba kanika biskot ken ko pa be e chunga na mar katanga ai ko buram sheme atrai kra ba mela pasyaw yanga atrai kra ha go ke por kat pangadang yeng ha ka chaka di mela pasyaw shaphang ka jing kordor jong biskot pat shaphang ka jing rap na ka benta ko kwet ka khia ba ha bangala batai ki brio ki ba bon ki la yo ka jing kwet ka jing khia ba hoi ken ko pa be e chunga la ju don ru ki ba ha ki por ki ba ngadang kham khna ki ba ju ba tai shaphang biskot tamba ngam ju pen le jing mon henre ha bangala yo sngo sur ka jong me hi atrai kra ba mela crunch phang biskot bat ha bangala thole mi ki we bada shisha ki brio ki le ma shisha ki jing kwat ki jing khia lang wo biskot na mar ka tang ai lut ka buram shme atrai kra bang adwai ker pang nak ban ta ki ni badan mau ha u khlai ken ko pa ba e chunga ba ha ba kin di kin yo ma ki jing kwat ki jing khia bat tu men ai bor ki ba kin la ban it ya me ban shakri ya me ban le ka mon ka khoi ka chome ba kin nam wat tang ni ka ta ka jing kwat jong ka do jong ka met henre kin wat roi ka jing kwat jong ka men sim na mar ka met ka bolong tang shi teng por ka bangi ha ban e no ha ka ni ka khandau henre ka men sim ka bangi ha ban em hijunam ngin kamplet jing mot chata bat ngin kamplet por chata nawar ka tanga tuwai na ka kini khon ki jome atrai ka kin long ki bawa ka khmat ka khoi ka jome bat kin long ru ki bayo e ka jing ko e ka jing khia nga pha ge ikter ka jome pen khia kini ki khon da ka kerteng ka khoi ka badan por ka jome pen sle e ki ba ka jing pang par ro kan long bala kan ria sisendan nakamet ke jongki au blebe e chung halut ke burom shime yo lo me ke burom bar ko ngapan kerteng ke badam portam ko jomichi subhanana zurat haleluya amen ba amen te to ble yo ban kur khu pilang baro iro itra